Ma phi Bah Baby Makdop, phi dei president barim jong ka RBYF. Te phi shu kwah ïathuh ïa ngi ka khubor ma phi, namar i Bah Lan ma i dei iwei beit lang bad phi, phi shu ai lem ka khubor. Ka long kaei kaei ka jingjia ka sngewsih kaba ngim lah ban pdiang, kaba ngim shym poi pyrkhat ruh. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba u Bah Lan Sawkmie u dei u dkhot barim jong ka RBYF, la don slem bad ka RBYF naduh ki snem 95 shajrong. La long ruh secretary naduh u snem 2007 shajrong. Te ha ki por kiba u long kum secretary jong RBYF, la noh synñiang shibun ki kam. U dei u briew ba jar jar, hynrei ki kam jong u ki trei kham jam ban kaei. Duh snem katno, la bat katno snem i Bah Lan? Bah Lan la bat kumba san, saw snem i kum secretary. Hynrei ha ka RBYF la don kumba naduh 95 shajrong. La don kumba la poi 2008. Te kaei kaba nga mut ban ong ba na ka liang jong ngi ka nongïalam ba rim, ngi long ka jingduh shisha kaba khraw, ba kum une u rangbah u la contribute shibun ki kam kiba bha na ka bynta ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi. Ba shisha um dei u briew ba don kano kano ka dak sniew. Um ju don kano kano ka jingsngewsih bad paralok, por jong ngi, um trei beit na ka jong ka kam. Bad u la wanrah shisha shibun ka jingmyntoi hapoh ka dong Ri Bhoi. Bad kaei ka kyrwoh kaba na ka liang jong ngi ki nongïalam kaba rim ka long ba la shisha ka long ka jingduh kaba khraw ïa ngi ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi, khamtam ïa ka ïing ka sem. Hynrei kaei kaba ngi mut ban ong ba ka jingdonkam ka jong u Kynrad ka kham khraw ban ïa ka jingdonkam jong ngi ki briew. Te mar ma i dei i secretary barim. Te ngi shu kwah batai khyndiat namar bun ki nongïalam ki la ïehnoh leit. Te balei ma i pat marwei i skhem haduh mynta, i dei iwei i nongïalam iba haduh mynta i dang don? Ka dei ka mynsiem kaba u don, kaba ka jingthrang jong u ban kyntiew ïa ka dong Ri Bhoi baroh kawei. Namar um ju kwah hi ruh ban ïa thep sem shane shatai, u ïeng beit skhem, thik skhem ha ka nongrim. Dei namar kata ba um ju kwah ïa ki post kata kawei ba u tyngeh. Ha kano kano ka bynta ba u don, um ju shakri ïa ka seng da ka post ba u don, hynrei u shakri da ka mynsiem, ka jingïeit bad ka jingthrang ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ban ïohsngew ka khubor na phi kum ka seng FKJGP. Na ka liang ka seng ngi pynpaw ka jingsngewsih ba shi katdei eh ïa kaba une u Lyoh Dum u la wan kah ïa kane ka nongïing jong u para nongïalam seng bhalang, ba dei u Vice President jong ka RBYF, u Bah Lan Kopar Sawkmie. Ïa kaba ngi ruh ngi sngew kyndit eh ïa kane ka jingjia kaba sngewsih ïa u. Bad une u samla, u dei u samla uba la ïaw bha ha ka jingmynjur kyrkhat bad u la don bynta ha ka jingshim bynta ha ki issues bapher bapher. Namar kaba ha ka met jong ka Ri Bhoi Jaitbynriew, haduh ki issue ILP, CAA, bad kumta ter ter haduh kine ki sngi ruh ha kine ki khyllipmat ruh shu wan leit noh. Te ka long kaei ka jingduh kaba khraw, ym dei tang ïa ka nongïing, hynrei nga sngew wat ïa ngi ki para treikam seng bhalang hi baroh, bad kumjuh ruh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kane hi ka long ba nga phah ïa kane ka kyrwoh sngewlem sha ki bahaïing hasem ba hapdeng kine ki jingjia baroh, to U Blei Trai Kynrad un phah ïa ka mynsiem jong u sha ki kurim bad sha ki bahaïing hasem baroh bad ki khun ki kti ba nang pyntngen ïa ka dohnud kaba mong ka jong ki. Ngi kum ki briew ngim shu don kyntien ei ban ong ha kane ka por. Hynrei kum ki bangeit baroh ngim buh ka jingpynïaid ïa ka lynti jong U Blei ban sha jrong. Tang noh i Bah Lan Kopar Sawkmie, i Vice President jong ka RBYF, i kum President jong ka North Khasi Hills, KSU North Khasi Hills, kaei ka khubor sngewlem? Na liang jong nga hi shimet kum u paralok ne kong eh, shu dap da ka jingmynsiem sngewthuh. Namar ba ngi la ithuh mynta ym duna ki 15 snem ei. Kum ka jingïalong paralok, ïakynduh, ïathuh jingduh shibun ïa kiei kiei. Wat la ka dei ka kam shi paralok, kam ïing kam sem, wat ruh kumjuh ha ka kam jong kata jong ki paidbah. Hynrei la nga phai shadien pat ïa kaei kaba ngi la trei hapoh ka North Khasi Hills District Unit kaba dei hapoh Ri Bhoi. Nga kynmaw snem 2009, ngi da bat kum u General Secretary, nga ruh nga bat kum u General Secretary. Ngi ïakynduh ïa kawei ka issue kaba na bynta ki samla them Ri Bhoi jong ngi, kaba dei bad kawei ka company Amrit. U snem 2009 ngi kynmaw sah ba ngi ïaleh ban pynbor ïa ka company ba kan ai ka dor kaba heh ïa kito kiba ri husiar hadien pat ba kin die sha ki. Namar ka dei ruh ka shi bynta ka jingïoh lum jong ki khun samla. Namar ka dei ka sien kaba nyngkong ba ki wan kine ki company pynhikai ban da siar. Bad ngi haduh mynta mynne ruh ki la bun ki khun samla ki jong ngi kiba im ha ka kam ri siar. Te nga kynmaw ruh snem 2003 ha ka issue Inner Line Permit ba u la dei uwei na ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Association. Bad u la bat kum u Vice President naduh ka por haduh mynta. Bad nga ïohi ka jingtrei shitom jong u bad trei lang kumjuh lang bad ngi KSU Ri Bhoi District. Bad nga sngew nga ïeng hangne bad kumjuh lang bad ki baroh ki dkhot jong ka KSU na ka Ri Bhoi District ki pynpaw jingsngewsih ka jingduhnong ïa u samla rangbah uba la syndiang naduh kaba sdang haduh mynta mynne. Bad nga sngew ba ka dei ka jingduh kaba khraw